Shubor nakaslem jong unong san hima. Ha ka step jong sngi tho diang jong ka tayo ki pa ba nong shong shnong jong ki south li ki shnong ba kan thop ka shnong nong jeli tin rong wa la do so la ba lause west khase hills kilami pa ba ban pin paw ki jing persha ka bede bat ka bandit warehouse shu la ong ru ba ka jing mi pa ba jong ki pa ba jong ki south shnong ka de hadien ba ki la yo jing tip ba ka shnong dom south west khase hills kalapriang ban INOC ka bandit warehouse hapo shnong hak ba loong ba ka don ka jing ong ban penlong ka meeting ya ka ba ki brio na ka office jong superintendent ka tanat excise kinwan ban penshai ha ni ka step kumta ki pat ba kinong shong shnong jong ki sau shnong nadu hanyo beje min step kilami pat ba ban pen I ban persha hendre hadu khatwei beje kim shim lawan satya shu kite ki sau shnong kila penlong no ada ka lang pat ba ha ka lam uba medal carboni rang ba shnong nong jeli bat layo ek jingkran kan thop pi uba small wells rang ba shnong tin rong wala do uba Ernest Hernyang rang ba shnong sola ka president singlong kumi jo ka nong stran area bat ki bel pen paw ek jing sngo persha jori ka te jing thmu shu hadien ka te jing lang kila rai ban thauno ek sinjuk ki nong sinshar shnong ban persha ek te jing thmu bat ban le ai jing tho shu deputy commissioner ka west khase hills district ba un pen sange ban ai jing bit Akan ko por ni don nagalingi no yam snong jong ta so lai ka tenrong wa la deu te ka ai ka bangi don ka jing sneu bine pen paulang akan ko por ka baning kong minta ngan ai la chwa ya u so la snong na ka snong so lai ba u sneu pha ban ai ya ka jing sneu ka jong u ha ka be de jing lang sa lang ka po jong snong akan ko por bangin yo sneu lang mi de don lang ko po Tara exercise mo kala pendi kato kajing banle wanle hiring de kajing persai peba mentakasi hai ka bede ber kajing INOC ya ka banbu ya ka bonded warehouse hang ne po isung dom sau te kum ki snong ki bamarjan hapo jong ka area sautli ki snong ka tenrong wala deu ka nongjule ba solat ba kalause ki dong kato ka ni ki nong snong hang ne ki bla tip ya kane nang men ke nama katang iwan me ke entaka step jong ka si ban persajur hai bede bejeng kajing wan bu ia kana ka warehouse tena mar ba bali bengi persya ia kana ba haga ka jaka ba wan bu ia warehouse kan khampaji na ka sonong ston bat ka weiru ha ka bede ba kana ka warehouse ka bejulong ba dalada ki wan bu ia ka warehouse hamne lara je ki jingklumar hapo jo kana ka warehouse na thai na kaleng jo ka police department ro kan kham sitom hi ban wan patrolling haga ka jaka na kata ka daw na kaleng jong ni kom ki sunjuk no sa sarsinong i persajur ha bede berkane basa ka wiru ka jingbut jong kana ka warehouse hi ka jingbut ba ai kana warehouse kolong ban salan ker tang chi kawan store dei bangi julap nakapor ka por na kaliang ki snong ke balayo ya kana ka warehouse ru i ba ki baburi ki bawan thitkiat be an na kini ki warehouse tena kata ka daw swapan sa poi sa ta ka jingklumar na ka jing sneu bana kaliang jong ki noksen sa store inem kwa ban mi kini ki jingklumar na kata ka daw swapan poi sa ka jingjot i kwa hi ba nin sim lupai ka rai menta bangirum persya ni persya ya kana ban ni nomkwa ban don kana ka warehouse hang ne po snong dom sau ban kum ka sanjuk dong kinep sensar snong ru mentang le sibra ka rai bangin ai ka chithi chapo u deputy commissioner ban persya halor kana ka rai jong kana ka dor bas snong dom sau tetang kita kubisibon lei yang sorda do kami geli udahlah tentukan kami yang para marjan snong ada bayar de bat kami kan hang serta ba yo sneu bakadon kita kaban wan bu ya kita jaka dikiat akan ada senang domsau setutani kumpi para senong para tau juga marjan ini sneu dia bahkan ada kam timbat bahkan sakta ya ka sukasan yang kisnong kitau tantam ni kun senong kun tau hagabaya de bahkan ada bam tadi coba pentil klik ya baru di balik ikan ikan kita humdi kinong song tau hakini ki por baladet kalau long ke ikat naga besar hey yo dem ada disebut pingsan akan dikiat bagi penkulumar senong penkulumar tau kumta Melayu iya kini kinuksa
Tiba wanra tijing kulumbar hasnong hatau lembakan nekakiat kumta kasong san kam donsu kumta hakajinya halah lejing kulumbar senong kulumbar tau kumta kayat kayeng ru kalas ir kasong ir bati tak tundung lele timba su baniat marwe kumta hakaneka por jong kaneka dialang ke balengkot ngakum unong song snong ubalayo mat ya kini Kajongi kum ka senjuk senglong kami jong ka nongspon area. Habang i asngau ya kene ka kubor ya ka jingtu jong ka sorka lengba ka excise department banbu ya kene ka bonded warehouse hangne ha ka snong domsa. Ingi bu kan ya kene ka jingkeli ya ka sorka. Babalai ka sorka jong ka neka district jongi ka Nongstoin West Castles ba kilatip deng ba ka neka district ngiju persya jur ya ka neka stock kiat lani ya ki one store ki badon hapo jong ka neka Nongstoin ka jongi bat ompang ka Nongstoin ni da kwaru ba deng ba ka district West Castles henry na kasngi siya kasngi pat ni yos ngo deng ba ka neka department maka don kajing ku banbu ya kene ka stok ya nama kata ni kum ki senjuk senglong kami jong Nongstoin area bat baro hi kisnong ki baper ni ya menjur lang bat ni ya trelang lengba kinu ki senjuk nong senong ki badon jing ku ya ka ban persya jur bat ni da kwa ru ban persya jur ya kene ka jing ku jong kene ka sorka na ni syakmat nim kwa ju ba ka sorka kan ai NOC ya kinu kisnong ba klam dayo jingtip lingba ki senjuk nong sensasnong haki wei ru ki jaka ba ngim kwa ba kin ya sop lene ban ai ya kini NOC ba klam da ka jing interest jong ki nong songsnong lene klam da pediang da ki nong songsnong ban sule ya ki kam sop lene ban chukwa bisa jubor ni persajur kum kilong song snong jong kan ka dong ka than ka jongi hang ne ha po long strike